UCEM ka KHADC Barim iba Teinwell Dkhar ila Khlad no ha ka Iingsah ka Jong ha maulong Shella hene ka step. UMDC ubala job Southien Kenti na ka seng UDP na Shella constituency ila job ningkong ha usnem hajar saw. Iba Dkhar ila syajid kum UCEM ha usnem hajar khat kendai. Ila bat rubun kikam bakongsan ha ka council ki bakantop ya ka kam Jong chairman bat ru kum unong yalam Jong kaliang persya. UMDC kaseng UDP na soara iba Tito Teinwell Khan ila penpau ya ka jing ngolem halor ka jing Khlad no Jong UCEM Barim da ka bakin mau ya kikam balano senyang Jong ba Dkhar sya kaseng bat ru kum UMDC. Penpau ka jing subsi ka baklau kalau ka jing no ka Jong yang ni nong yalam Jong bat na kharu ka khubos ngolem seki bahiyang sem ikon kikti ki ilok kunjuk buat baru ki badan ke sini dai bacan pada Teinwell.